jingpule baman kasmi. Jingpule na ka kitab Genesis kelendong ke Blei kat khot khandai hadu khatsan pat arpo. Henry utrai Blei ula khot ya briu bad ula ong ha u. Ha ei medon ula ong ala yo sngo ya ka jing sawa jome ha ka kper pat ngala shep ting na marba ngala lengkhuit kumta ala buri ya la de ula ong manu bayathu yame pa me la lengkhuin Hado pila bam na uding bangala hukum yame ban ombang ubriu la ong ka genthei pamela ai pakandon bat nga kala ai hanga ya uso jom uta uding ban ngala bam te utrai ublei ula ong hakata ka genthei ka ei ka ne ka baphala le ka genthei pat kala ong upsen ula shukor yanga ban ngala bam utrai Blei ula ong sa haupsen na marba merale yakane la tim yame palat ya kijinri baro palat ya kimrad kimreng baro mensa ya dakakpo jome at mensa bam daw kendo baro shilenter kajing im jome nganbu kajing yashun hapdeng jome pat jongka kenthei hapdeng usimbai jome pat usimbai jongka une unsayo ban yu ron ya ka kli jume kat ba me ap thap ya ka khongdong jat jungu ubriu ula ai kerteng yala kat nga ka im na ba kala long ka kmi jongki ba im baro ka ktien jong utrai kasam khandai phupra ka khod iwei hadu saw dor wai ka jingwai ba thamai ha utrai na ba ula le ki kam phila ka sangti bukhu jungu kala pinjob yu utrai ula pin bana yala ka jingjob ula pin pau yala ka jingle hoga khmat ki jait ben riu hala ka jing it be yai ne ula bat yala ka kular ya ka ying Israel dabakot shabakot ka perthei kila yo I ya ka bor pa pen im ublei jongi do yarisa jam how try phi ka perthei baro do ken hoi da ka jingmen bat tur wai yaro Kajingpule na kashithi Paulus bukhu chaki Kristan ha Ephesus klandong ka beningkong kad khot lai hadu Henriu pat khatwei hadu khat ar kajing ai ai bat kajing so kaphi now Blei ukpa jongi but now try Jesus Christ anyoro yaw Blei but ukpa jong try jongi u Jesus Christ ubla ai hangi how Chris kijingker khu bakenja minsim baro jong kabneng Shwaba unthau ya kaperthei Blei ula jiet yangi how Chris pandong ki bukhuj ban ki baklem thok dia hakmat chungu ha ka jingi ula manglu pa manting khun yangi daw Chris Jisu kumne karalong kaman par ka jingsngo bha chungu khnam babaro kindub yaro ya ka jing ai ai ka bawla the se halor chungi how khun bi e chungu how Chris legit yangi na ba hakadrai jung Blei uba penya ya ki baro kat kum kamon bad ka buj start jung lamang yangi ban kintiu ya ka purom jung da ka bangi long ki baning kong ban kermen how Chris ka ktien jong utrai ka gospel kat kum Lukas bukhu tilendong ka baning kong kad khot arpu Henriu hadu lai phupra How Blei Henriu jong ka jingpun ka Elizabeth Blei ula pha yaw angel Gabriel shakashnong ha Galilia ka bakarteng Nazareth ula ra ka khubor shakawai ka thei sote ka bayate ktien bad wei ubriu bakarteng u Joseph na ka jait u David ka karteng kata ka samla ka long ka Maria uta u angel ula wan shaka bad ula ong Blei ka badab da ka jing ai ai utrai udon papi
Lakirku gerbang yipi na pedeng ki kenthei baro. Kamaria kalau khuslai jingmod dia kata ke kubor o angel, bad kelengo kemod ayu kata ke jingku Blei jungu. O angel ula ong haka, ko Maria wat shep ting na bau Blei ula kmi i yipi. Pinsa pun kun, pat pinsa kau kun, pat pinsa ai kerteng Jisu yu. Unsa long ubakraw, pat khod ukun, jong ubah klitam. Utrai Blei ai hu ya ka ketsim udaben ukpa jungu. Unsulong sim halor ka ying Jacob shi junam, bad kahima jungu kan kutshu, ka Maria kala ong hau angel. Ngalong ka thei soti kumno ken kani kala unlong, uta u angel ula jubab, mensim bukhun unsa hiar halor jumpi, bad kabor jung ubah klitam kan saka sirniu yipi. Nagani kadaw, ya uta uba kha na pi khod ukun Blei. Hakmi kakur jumpi ke Elizabeth, ya kaba ranyo kabalingki, menda kalapun yaw kun shinrang, lahendriub nai, watla kalatemmen, nambar omdon kabaw Blei la bande. Kamaria kalapai ktien, kalong kashakri utrai, aigan urlong hanga, kat kumba pilaong, mar kumta u angel ula lenyo, ka gospel jong utrai.